Khubor ka Batisi TV, Wanrah da ka Frank Motors. I am Tata Punch, price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish, ordar mapi ngin Wanrah amangi hakir dob yeng jongpi. Katakan ke bopen kendit ke bopen smosi. Ka khasi jaintia Christian Leaders Forum ha ka janmiet sngi balang ka khat sautri unai luar arajar arpuar kala IT da jing tho ha ulampang jong ka yeng dorba thawan ke jela upa met ba lingdo ban pen pau bet ya ka jing persya halor ka jing ai license sya ki laingut ki brio ban play ya ka ketem khalai lani ka casino Hariboy district ha ka jing ekran bigila pathai kubor uskatri jong ka forum u Reverend EH Kharkongor ulaong bakni kun hun jong ki noi lam nyam ka penrem jore kni namar ba Sorkar kala penpau ya ka jing thok jing Shukor ki Paidbah bat ki kun hun seng bhalang fer da ka bakular bannom pentarikam ya kini Kjclf khalai ndrei kat bau menteri bopet ya katnat lum khajana u James Piki sangma ula pentip apo ka yeng dorba thawan ke jela ba ka Sorkar kala dep ya chakmat ban pentarikam ya Kjclf ya khalai apo ka jela Ong hini bak kinong elam sa khasi jaitya Christian Leaders Forum. Nakaliang jong ka Kjclf kini khasi jaitya Christian Leaders Forum. Idap da jing snow kya ka ba crown ka jing sosi ka ba crown. Halor ka jing punpana bagani ka Sorkar ka ba menta kala I license nagamanta ki lightly ki casino kala I lightly ki license pan sedang pan penmi ya ki casino ki bangi ka jing sotho jungi niong ba ki dei ki ketem jong jing khalai ba ki ketem ba jong jing khalai but ki pan penmi ya ki jing auria ki kam snail but ki wei kwe ba ki kam ki pa AI hadin habot kon kta ka lawai jong ki khon sama jong kari kon kta ka imam salang pot kom ta ta tingi wan ye kendo i pa met pa mo be dei speaker jong ka assembly ki jong but lada nim don ai bon ong persai I mo ka ne de ka kam jong ka Sorkar ka bo mentam den reni wan da jing snokya but habang ye kendo I ni la ai da ka shithi shi bang penram jur ye ka ne ka jingle jong ka ne ka Sorkar bo mentam tu nakaliang jong I na nakaliang ko jong I impat ai ka ktian ka ba shai man dai yong se kendo chief minister tai ilawan tho da shi shu wan ai shu da jing tho re ya ka ta tingin sa tip kham hadien ke I ba ka ban mi pat nang ne nakaliang jong I ni pen pau he I la jing snow jong ka forum on pa pan rem jor ya ni ka jing le jong ka Sorkar ka wei ka long ba ka Sorkar kala thok yaki Paidbah baro yaki kan hon ki bo pher kan thobru e ki ngai lam niam ki ngai lam chu balang ki bo pher namar ki por ki ba kham ng shwang ki ong kin pat le manta yakni ka kam handre man chisni pan yo snow wala pan mana hadu lightly ki license la dem ai ka ba ar wa den to taxation minister ni snow ki contain po u pen hapo yaki nong jungo kai perthai ki tourist ki bawan shag jelad ki phau hajar man ka pol uang ba kani ka casino kan kring ya ki tourist ki ba kham don dor ki ba kham don ka dor ba kham rem la se uang daga ki tourist of high worth high value ki mod ki tourist ki ba kumno kita ki la ban dai ki ba khai pisa ki la ban dai ki criminal ki la ban dai ki mafia ki ba la project nim tim let's say ki kwa ban kringi ba kum kita ki bre ki Wanrah ki phau lap phau ta shi jena sakawai pat kalong to taxation minister ong ba ki try jela ki nyo nong tang la ki safit saphai jong ni kam casino ong local resident will benefit from the footfall of the casino industry. Tang na ki lingkot lingkai ki sabha jong ne ka bot kam don ka jing perkhat jong kani ka Sorkar nang ta ki re Paidbah tu prejo jela pro ko na ka daw na ka liang jong forum ko ba skau khya nang ta ka jing ka lawai jong ka jela ka lawai jong ki khon samla
jong kari kan thai wat shin rang wat ka jing sngai ru kham tam ki sama kan thai ka forum ka program jo ya kan ke jing le jong sarkar ka bom ta ka dei ta ki to bang ni snow lingo ni snow kandit hau nai me ha por ni kan do o to nai jamang kan to ke ni don lang hi ti chief minister dan program jong u ong hi ni ba kinum pat le ke man ta Wanrah shaban le kinda hot kinda ya leu jumot kinda wat yang jintip ki bo penya kontak ngai mantap ada ka mi kene ki jing pun pena ko me ti kendit pak ni penram ya ka na kadang ni ong bo Sorkar ka thop ni Paidbah ai ki kan hon ki bo pher wat ki noi lam liam nang Pakistan tang kata. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.